Ka komsu hak sisa jain ka bedai ka singi khadu jong ka chingsong kalan mongot kala penbena banadu khad arterik matau benai kan sedang no ya ka jing talasi mender habaro ko ke chala haba penbena ya ka new chairman ka komsu ba Robert Jun Khajarin ulo ong ba ka te ka sin jam ba ki sim ka dei namar ka chingkuman jong ka sakar pedeng ban pentri ka mi ken permit ha ka ni ka chala kinong alam jong ka chala ki mele baro kila dei ban sangi no kan ni ka jing lai aiwai ki pana na dei na dali ban pentri ka mi LP Gilajit ikipatray nang ni bansan syar nangi balay kitsu ayway ya kani kajing dawa LP hai kita ki he BJP na dali enough is enough katu kalabiang la artli ki panay ngilayayap omi boy sey ginang perhat padin Christmas kinilek hante dali ban peni ya kita kajing long agresif lani kita kejingkit klik jong kajap riu jongi rai ngimio I hai rem bagi don ya kata kamensim yakun ya kata kamensim le yang gijai penriu bodon kiseng leno kum ko bodo ya soi kata ka agreement ailut kat bakwa ni kwa tang ka LP bani ya da ya diru kim kwa kai kejiklong jong kani ka sarkar India hato dang syania haka history jong kajala mekhlia lasau teli ki anya da mandari ni lapha saskar dali ya baro kita lah kentai lada ki kentai hakane kasin kebasan ngasil bodong bangi hap ya perkhat na kumui kajat beru kajongi kalajok teng hakasin bangi tengku ka sarkar India hakapor baki ki hill state hak tu ki por kinong ki hill state kila snam kila sei ya kabon met kila sei ya kejing ya kun jongki kila rung ru syaki ying bendi lada kinong ki hill state atau kapor ki job yang endara kan hi ngasil bodong bakani ka pateng ke mata ngide ban job yo body ban penyo ya KLP bakani ke direct action ke bangin sim menta kalong bandadu khat khar tarik jong uni upnai na kaleng jong komso kan sabu ki volunteer jong ka ban long kum ki sipai ki ban pek ya ka jingrung ki jingmi laitlan jong ki khar poiwir ha kane ka jala ka jong ngin pedun kam no ngin pentri kam ho no hi mangi ya KLP kan hadu baka sarkar India kan rai banaya ni KLP ngin nang persyang no lupa kanang bagi dekhar kentip bangi kwa ya KLP lada phim ai da ka bangi pan da ka bajai omban se ni ha ba chu pentri kam no hi ya KLP ngin bu i ki chenget hakeleng jong ka bri no trep barakom juru haji benta jong garohil hak itu kicekit ki baladan lupa ki directorate of infiltration ngin chua trai lang bat ki pulit hagi caka bomdon ngin senahi mangi ngin sapan krek ya ki eviction drive ya kini ki bomla bat pedisha ba ki dei ginong India ya kini ki briu ki batrai kam claim labor license claim work permit ngin pedlong ki eviction drive lada ka dis council leg bak enforcement kem weng ngin weng mangi lada ka labor department kam le check ya ki bomdon work permit ngin le check mangi lada ka directorate of infiltration kam kem ya kini ki poiwir ki barung hak jela ka jongi nakadau ka jing bomdon pulit ngin pha mangi da ki pulit jong ka jek penriu ban up ya gitu ki poiwir bandon hak jela ka jongi gila da pha ka sithi mendin show CM la pha copy show deputy CM home minister but DGP ni ong ba kata ka jing thmu jong ka directorate of infiltration kalong ban kem me ki dakhar Bangladeshi lada kimla ban kem maki ngin kem no mangi what no so pher na ngimla ban susong klikti ban yo I ba poiwer kinrung ka thlep ha ka jala ka jongi ka ba manga bat ma phing in song klikti haying ban ka kam ka sedang nadu khat artarik ban nge khme lenti ya ka jing atrailang jong ki dorbar snong jong ki sem jong ki klik nong san sha jong ka hima ni kentu ya ki dorbar snong ba wat nam sha ya ki dakhar ba ki dang rung ha ka snong ka thau ka jong phi bu ya ki volunteer ya ki seng samla ya ki seng lokmi haman ki snong man bawan do khar kali kot dandam ki dei nam dei ki dong India kali ki wan le ayu bat ki trai ayu ni kentu ya ki kontraktor trairi ba ki dei ban pek ba kim dei shu ban ai kam ya ki khar Bangladeshi kim dei shu ban ai kam ya ki wei lat no ya ki para khasi ka jongi yaki ngilajit maki ki sansar ya kala ka jongi ladang ngidu mata ngaso long baki hapan kit kli hi maki ladang ngimyo ya bat ladang ngila ban penio ya KLP ngasnyo banong bangin le ran lei ban ai burom ya ki baro perhubungan dei nam dei na
Penio yang IKLP ingin penkup buram yaki Henry ladaki melawan penio amatang kasubodong baki hapen kit kli maki lada kami kano kakenrum kenram hak jala kajongi no LP kublai sibut sia jarnu Islam jala makhlia Islam ko